Shubor na Snem jong unongsan Hima. Kumba julong manla Snem, ka shiterik ubnai kelal lingkot, ka jing Pdiang boromnya ka jingwan Snem uba Thymmai ha Jowai, ka julong ka ba Shongshit, bat Shongkun bha, na ka jingye shimbenta, ki dorbar shnong, bat ki kentot dong ba per. Henrai namar ka shiterik ka hap ha ka sngi ublay, kumta ya Snem ba Thymmai, la Pdiang borom ha ka artarik ubnai kelal lingkot. Hadin beradab ka jing bamja kawai sngob ka ba shisen shisnem, man laki shnong bat ki dong ki nong shong shnong ki yami Paidbah ban let shat kemen hakeleng ki shnong ki dong ka sor Jowai ha Pdiang ki sur ki ba pen bat pen kende ya ka mensim jong ki nong shong shnong ha ka artarik ubnai kela lingkot arjar arpulai la sakhi biang ya ka jinge shimpenta shit rehem ha ka Jingshad kemen da baro ki nong shong shnong nado ki long kemi long kpa ki samla kentei bat shenrang bat kumju ru ki kena hadin ke Jingshad na keleng ke sor Jowai ki dorbar shnong ki lawan yo kejat sahayau musiang ban peni hakmat ki bor penyat jong ke Jaintia Tourism and Environment Society ya ki Jingshad harengkat ki Jingruai ki ba kit jingmut bat ki rukom tem ki ba pen Shongshit ya ke shnong ka thau ya ukek bala pen krek na ka benta ka jingle kemen Pdiang Snem Thymmai la ot da ka lok jong daloi ke elaka Jowai ka kong suk mensim sumer harengkat ka jinge don lang ki dekot jong ke JTES bat kiwei.
Brother Martinang sa kanila dili ekmen siapa yang Snem Thymmai arajar arpauli. Latalba, we welcome you. Sore Kublai Koko Gerdok Snem Thymmai Ustaz Pemainnya ada